jingpyntip lane ka jingpynbna ba donkam na ka liang jong ka seng Voice of the People's Party, VPP Youth Wing, kaba ong kumne: Ka VPP Youth Wing kan pynlong ïa ka rally ar shaka, bike scooty rally, kaban long kum ka dak pyrshah ïa ka jinghukum ka SPC bad ka MEPA ban phah pan map ïa u President Rangbah jong ka seng VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit khlem nongrim, kaba lah ban pynbitar ïa ka seng bad u paidbah baroh. Ka Youth Wing ka kyrpad ïa baroh u Khasi Khara bad baroh ki dkhot jong ka seng Voice of the People Party, VPP Youth Wing, ban mih paidbah ha ka 6 tarik, kaba dei ruh lashai ka sngi jong mynta u bnai February jong mynta u snem 2025. Ka rally ha kaba ïadei bad lashai ka sngi kan sdang na Mawlai FCI ha ka por 10 baje mynstep. Bad na ka liang jong ka seng VPP Youth Wing ka kyrpad ba phin ïa shim khia ïa kane, bad kum ki samla ba shlur ka briew Hynñiewtrep Hynñiewskum, ngin ïa mih ryntih ha katei ka sngi ban pyrshah ïa ki jingthmu leh donbor ïa ka party baroh kawei. Ïa kane ka jingpyntip la pyntip da u Bah Marbot Dkhar, uba dei u President Youth Wing jong ka seng Voice of the People Party, VPP.